Ngiyadon na gani kapor, ka yeng, ka bakhoy, ka bakentang ka jong blay, ban mani, ban syakri, ban pendon buram, ka kerteng, ka bakhoy, ka jong u. Kani ka digas ngi, ka arpu sauterik, ka jong u January arajar arpu way, ha ka ba ngiladay ban long ya ka GSeng pajba jong ka Putmuri district. Henry namar ki kendon, ki bakalabu ka sarkar, bat ki jing perkingi jong kapor, ngimyo ban long ya ka GSeng pajba jong ka district. Ngilayo menin ka sngi ban long ya ka Dorbar district, ban mensyam tayo ka sngi sajan ka Dorbar district jong ka GSeng kentay Putmuri district. Ka district kala Aibor ya ki balang bakin pelong GSeng halaki jong ki balang. Barhakan iga sngi mangikum ka balang Presbyterian Mauro ngidon kene ka GSeng haga sngi balong Putmuri district haga bangidon artili gi GSeng kawe ka por shipau baje bat kawe ka por shibaje ublay to unkur khuyengi hakini ki artili ki GSeng barhakan iga por apadiang sobhai phi baro ki para bangay ba ki balewan shagani GSeng menstep batru ki para bangay ba ki bala ban kmi bat ban yu iyengi lingba ka YouTube channel jong kabalang ublay to unkur khu yang ilang baro ngini pendam haka jing duai au blay bok pau jangi bahabeneng ngiwana gani ka yeng ka bakhoy ka bakentang ka jong me ban ai ka jingo ba ka jingero e ka kerteng ka bakhoy ka jong me ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi bat ba men yalam me yeki benta baro jong ka jing syakri ka jongi bangini ok mat yaka jing shaman sim ka batmai lingba kani ka GSeng hagani ka por ngi aingo ba me osngoi ka jing duai ka jangi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ka jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen ngeni syakri yo blay da ka bangyer wai lang ka jing ruai ka ba shispa so puar barhadin kani ka jing ruai katkum ke program ka bangila penbet nga kerpat ye wei ni ki khot committee balang jong ka balang ka jangi Mr. KS Dingdo ba in sngob ha ban yalam mingi ha ka jing pule na ka htien ka jong blay bara ka jing duai to ai ban ya selok ki kur hau trai hukum Chris bakin iet klemwai ka jinglong shiteli ki khon jong blay ka penpau ka buram u Chris haperthai ka jing ruai ka ba shispa saupo ar O ai ban ya selok ye kur ha utrai o hukum o Krispa in klem wai a jing long shit kunjong ublay kapen pau kaburam o Chris hapertay topen long yang ikom kabalang basen adojong ilaingon auwei hanen kajing yalongka weika balang babha ya Yerewa yo grace me lapa kabalang chiteli kayo kabor blay ban yeng ha ka
Job kepertai Kakot ya Wesha Jane Jod Blahab Kalam Shah Kajing Em O Jesus Laya Haswagi bagin ya hailang oblei jing duai ngan pulih kat to kani ki bentan ga ktin ke jong blei ki bangila ban syam ka banengong kalong kat kum naga kitab Leviticus kalonong ga arpun riu kadekot ka balai ter bat kum ju ro naga kitab ka jong Jeremiah kalonong ga khat nyau kadekot ka ban nyau ter bat kawai pat kalong na kasiti siya kinongrom kalonong kabasipaw kadekot kabaarhuay ter kaktian ka jong blay ka ongkum ni ladapin yat haki hukum jonga bat ladapin sumar yaki hukum jonga bat le yaki dengan ayap hiyo slap halaka ayom bat ka khandaukan sei halaka jingmi bat ki dieng kalengkha kin sei yala kiso bat ka thiar jong phi kan kot hadu ka ayom khech sowan bat ka ba khech sowan kan kot hadu ka ayom bet sembai bat pinyo bam yala ukpu hadu bana kedang bat songsuk hakari jong phi ngan ai ka jing suk ru hakari bat pinyo thia klem ladon kanu manu ru ban pen khau e yepi bat ngan pendu no yake marat besniu nagari bat kawai lam kanomiyat shu lengba kari jongpi suk utau briu ubasyadia hau trai bat uba ka jing syania jong u long utrai nabaun long kemudian balatong hajan ki bat uba pur yalaki thiet hajan kawa bat onam sep ding habawan ka jingsit Henry Kisla jung u kan long jerngam bat kes slem barang rengkyang en sumar khuslai lemne en pep ban seiso bat habangidon u lengdo bakrau halor kata ka yeng ublei dungine wan hajan daga donut basisha haka jing ngous kem bha ka jing ai haka jing et balasen rej yiki donut jongi naka jing tu lembas liu bad bala saj yiki met jong ngi da ka bakhuj dungine bat kem ya kata ka jing pla ka jing kermen jongi Bakanom ki shu namaria ubangila ya ubala bansan ya ken long uta ubakular ngiyos ngaw gi jing pulin ka kting ka jong blai tugni phai blai ka jing duai au blai baruk pau jongi bahabneng ngiwan hajan jong me ko try hagani ka step kumni ka bangilong kumta ko try bi haba ngi phai leng bagi sengi bagi por baro ke balait no sadian jong ke jing bajongi ta jingi snai bagi jing ai ke jong me gibut rengkat lembat ngi hoi ko trai bi ngelamat ya ke jing sem ke jing kendu ke jing ilam bakane ke snem ar hajar ar pho kabala penlong ka jing sep dieng ka jing kiyu bat ke jing kulmar jing mot ke bala ban set ke bala lenser ya kani ka perthai ya ka mariang ya ki ni ya kani ka ri ka ke jongi wat ya kani ka jela ka jongi ka bangisong kum ta ko trai bi kum ki breu ngemla
ya kaban siap diang ngimla ya kaban klem kuslai ban ko trai ngimla ban batai ngimla ban tip ngimla ban siampang dari tanggawe ke bangi tip kalong bangi dono blei uba kumbame uba jus ngau uba jus ngap uba jus ashgori ke jing ut ke jing nam jog ke kun ke jame bat kum tago trai be ke tip blei galam ka badon bor ke jame mela betin yengi ba mela rap yengi ko trai lang baju kan ke snam ka bladep rengkat dak jing kerku ke jame ap deng jong ke jing du jing karmen melong ke jing karmen badap deng jong ke jing dum ke jing wut ke jing berkat ke jing melong ke jing syai na ko ta ke jing kum takut trai bi ni aingu ya memang penyo pat hingi ke snam ar jar ar puwei kermen ko trai ba memang ye don kan lambat ngi leng ba kan ke snam nadu bas dang jongka gomungi puli ne ka tin ke jong me ko trai bi to ai ka bangin plek ke jing ke jing berkat ngin kemit lagi kemat sampai ko trai namar ba ke jing rap ke jing ikan wan naga khet ke jing snai ke jong me bagi ta ke ba shania hame ko trai kita ke ba IT hame Kinaman kuslai, hendak kin sei kiso halaki ayom. Bagi tak kiso akiba kijeng kerku kijeng megi men ay hangi lamba jogan kesnem. Kin ye kot haki silenter jong kejim kejengi. Haka longor nyeng kejengi. Daka bor kejong mesim jome. Kersan yang ikut trai bi idna mengata. Ya bangin long sisakum tau deng bala thong. Harut kiwa kiba kit kin pur ko kerat sakajing janai jong kejim bukajam mesim. Ban syakri yame, ban IT hame, ban wan hame hake por baro, hake jing sobha, hake jing snopsi, hake pang hake kot, ngin kemit ki kmat seme, mar me tip ban le nakabata jungi, ko trai bi jaga nika por, iwan nakmat jong me kumbang ilong me yu I ko trai yake jingi, yake jing long telot, yake jing long sron ke jungi jum ki breo, kum tako trai iwan nakmat jong me, dagawan pendem rit nakmat ki selajat ke bakhoy ke jong me. Dan ketang yang ikut trai bi jaga nika pur, uwei pegawai paro ki pengidon nak nika yeng ka bakan tanga jome. Bakum joko trai bi gitu ki ba UI lang ba jong ka nika YouTube channel jong ka balang. Kan long ka bor ka jing tau thumai. Bangin nang klan nang shirham. Bangin nang yo ka bor ka jong mesim jome. Hage bangin ya hap dang jong ka nika sngi ki ba dap dak jing e. Don lem kat ko trai bi ho ni don hage nika pur hagari dia seng hagari step usyakri jong meyo ba me melawan ra yawan long syakri ban same ke kubon ke tin ke im ke badang bang jome apdeng jongi do pegentang yelo jong syakri jome pen kentang ke ege jing pen krek ke jong syakri badak bang kren ke bang dios ngau ya ka sur ke jong hendak dios ngau ru ke sur ke jome ba me pashat ba me pasiao halo jongi bangin yo mat si syako trabi ya ke jing kerku blai hagari step Ngimla argo trai bi klom pen pau kijing sngongo ya me. Ba pedeng jong ne ka perthei. A pedeng jong gini kijing long jing mana ka sorkar. Kam semala sya kam semala ailat ya ka bangin don. Ban perlong ya kijing sengkum bangilong. Ndai pen ban ko trai bi aingu ya me. Ba nakala ka sorkar kal ai ka lat yang i ka bangiyo ban perlong ka ne ka yeng ka bekentang ka jong me. Ko trai bi kum ka district. Ngila dai ban perlong naduk menen ke sngi. Bat hakan ikas ngikan long ka jing sing pajba enre ko trai bi ngim semala ban le gom ta ban ngela yo ko trai ban penlong ya ka dorba district menen ka sngi ko trai bi mila karku era jong district hak mengela ban pendep ki kambaro ki ban pendiar ki ban penkrau ya ka nam ka burom ka jome karku ko trai ya ka district ka jome baganang ya chakmat jaga bor ke jong mesim jome don rem kat ko trai bi nam ka taru hakan ka por haka jing sya ko bang ong bang don ka jing sang district ka jing sang pajba ban ngim semala ban le kum ta ni don na ka por ko trai ban long ka jing sang kum haka barang ka jong ni ne bauro bar ki we pat ki balang ki ba don po jong pu sam jong district to is ne ko trai ban kerku ya ki balang ki ba don po jong ka balang ba jong ne ka siru ni ngai scam ko trai ba ka bor ko jong me ba sakat to ka ni sngi Gini yo ban yeseng ban manilai luit ke kata ke jame kumbalong hakis nem ke balait no to isne ban karku yengi ra ke por ban katang ya lo jong pai lang jong me bagi ke bangi yos ngo ke por kan long ke jing karku ki badai men sem pediang ko trai ke bangu da mabi ke pop ke bobon na ke jing machangi na ba ka katang jong jisu ngadwai amen.
ngi penpau ke jing songu ya Mr. KS Dingdo Court Committee balang ibalai lam mingi kumtu ha ke jing pule na kaktien ke jong blay bar ke jing duai dia ke ni ke porpat ngin yo sngo ke jing penbena ke jong ka balang bar hadin kata ngin sayo ban penkatai ke jing aingu akerpar ki asyas kinang penkre marsen dep ke jing penbena bagin sobha ban sa walam no ke jing aingu syakmat bat ngakerpat ya ibain ki temen besan jongi temen besan AS Lingdo bain sngob haban sa penkentang yaki jing aingu Reverend Chairman, kini kilonggi jipuna jangka jiseng ke Arsin Hakapor Shibaji. Nongilam Reverend Lindans Im, Chairman Kebalang. Organist Mr. Balmiling Nong Pure. Nongilam Jingrai Mr. B. Warjri. Nong Plisdang Bat Duai Dr. L. Kaji. Nginiok Kajing Pemena. Nginiok Kajing Lum Jiaingu. Ba Kajing Aingu kibami hakan ikasi kenle cekafon jangka Putburi District. Inongkren Hakapor Shibaji long Reverend Dr. J.F. Jerwa. Kita kilong ki program jong kejiseng Hakapor Shibaji. Ablay bakpa jingi pa pening ngangu yeme tekendat ne kapor abang yok kumne kalat menyo bonon kiu ki yem khoi kentang ke jomi isnei tekendat kur khu yingi ne kapor kat bangidon atabi ai ba mesi makho jomi unjai lai lot ha ke jing im ke jongi ni dwai tabi isnei don kat atabi matak si paro sngi ha ke jing sakri ke jongi yeme dan kata tabi jelau jong sakri masa samya kubo nak tien kejomi isnei tekendat kerkuyu ibenta baro man pendapat tabi bani kapor tabi ngimara kini jing aingo kibolong si benta tabi nak jing kerku kejomi yaki kam kijam kejongi baro ho tabi par kini jing ai kejongi ro next step kan long ro tabi namanta jongka Putmudi District Atabiin. Ya kabang nyum similayo atay kendat ban pelong jeseng paiba. Andre Atabiin. Ngaingo yame bam similakang kalat. Kumning yo atay kendat ban pelong bagat jeseng ban ay sagakam kejami. Kerku bat pengkentang yaki Atabiin. Makan long atay kendat. Namuta keburam kejami. Nabak teng Jisu ngipan. Amen. ngi penpau ke jing songu e ki blai don bentah ke jing lum bat ke jing penkatai ke jing aingo u blai to nongkor khui phi bat ke jing shakri ke jong phi kumjo ru ki blai don bentah ha ka ba penbiang ki ki kor ki bor jong ka jing ring video bat ru ki jing pendap ki kendon jong sarkar hangte ha ka bentah ka ba shakmat jong ka yeng mane ke jongi ha ke ni ko por pat ngin pen kre eladi bani osngoi ko khubo nak tin ke jong blai ling by Pastori Jangi, Reverend E.B. Yau Im. Ki para bangin be kumba lapan kan mau pihak kabasdang ba kani kadai kasngi banlong ka Putmudi District ban ngila de banyawan lang Boroshi District ndre namar kini ki kendon ki bakalabu ka sarkar ti ngihap banyalong tang shibalang bat kumbalay osngo ling ba ka jingpen bana ki jing aingo jongi hakani kasngi ki lej shaka district hi nakabanta ki kam ki jongka bat ru kum ka balang isngo day ban pelong ke jia sengkerpang hakum kani gesngi bangin yo ya unongkren men step at unongkren shibet men sngi lingba kini ki arteli ki jia seng ki para bangin be ban penithu ya i nongkren agani ke step i Reverend E.B. Yau Im
Idi pastor naka Balang Presbyterian Golf Links iba dang ordin mentaka senam hi pastor mo. Oh mencem senam hawa rajar arpau bat iaba ladep ban penkamti kumu pastor in charge jangka Balang Golf Links hau benai December arajar arpau. Ti kabalang mauro bat kabalang Golf Links ngialong hajan wat langidon halaka jangka presbytery bat ngisong jan ngisong jepi pastor bat kabalang Golf Links ru. Habadon gitu ki program kerpang jongi GSN kena piju kot ya ki kena ki jongi bat nakaliang jongi GSN kena ru ngijupoi ha Golf Links salum siap kumto nakapor sakapor. I pastor Iwan Rengkat bat ki arngut ki reurang ba nakabalang Presbyterian Golf Links ya piru ngi penyang sobha syaga ni kabalang kejongi tu ubleun kurku ya pi barok laingut bat ke yeng ke sem ke jong pi bat ke jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong u. Tikum kabalang i ai kapor ke bakelut ya Reverend Ibi yau im bayan ai ka kubor ke ktien ke jong blai hapadeng jongi. But haswa begini osngoi ke kubor na ktien ke jong blai ini ruai ke jing ruai ke ba lais pa kendai po kendai. Mensim jonga nang let ki lom ki badang sa kim long kham kim long kham krau ya ki wei balala jing shep tieng bat bom nget ki jupen nget yanga ba ki basa ki long kham krau ya ki wei ki jing ma ke jing ruai ke ba lais pa kendai po kendai. En sim jonga nang le ilong kiba dang sa im long kam im long kam rao ya ki wei ba la la Jing shep ting bat bom ye ju ben nge ya ya ba ki basa long kam rao ya ki wei ki jing ma kaju kabor ulay kaju kaktin jing em kajing ai kajing pro Amen bareng Jing klot jonga bonja Jing toye jonga ro Yai ka jing ai na boneng Jiu nom im la pendo I pastor iba penyanyi ya kan ke jing syakri ke jong yublai lengba kan ke step kinong syarai ki balong ki teman besan ki badan ringkat akan ke jaseng ki dekat jong ke komiti balang ki long kemi ki long kepa bat ya phi ki perlok samla bat kumju ru na ke benta jong phi ki bapen ia kena ke program lengba ke YouTube channel jong ka balang. Asyam ia kena kalat. Banai kublai ia pilang baro. Haka kerteng ke jong nong pedem jongi
ubalong Jesus Christ. Ngidang yang mentah hakas ngi ke baar pusau jong unius nem arhajar aphuai. Pat ngasngau bakapor kadang biang nakabenta jonga. Pan ai kublais nem thamai kabasuk kabakamen. Kabapuh pahu kabapahai nakabenta jong phi kum kikun jong kabalang hangnia kabalang mauro. Pat ngidon kajingkerman kabaskem. Wat ladang idang dei banyat yakni kajing yai lenti kabae. Hedringin duai bat ngikirman hauta ubalong ujing kerman nakabenta jong abat jong phi. Baling baju nusnam arhajar arpuai. Ngin mat ya kajing dorengkan kajong blay. Ya kajing kajongi shimet bat kumjuk ru nakabenta kilong yeng kilong sem kijongi. Ngai kublay nakabenta jong phi kum kabalang. Lengba ke program komiti kabala ibet bat ai benta nakabenta jonga usyakri baret. Banyo banya sementa bat phi hakaban sami ka khubor ka tien ka jong blay. Ngis kemo blay udon la ka jong kaplan. Nakabenta ka ni ka step lengba ka tien ka jong u. Bat nginduai ru bau blay undar ringkat. Kat bangidang sengam nakani ka tien ka jong u. Ayu bau udon ban keren nakabenta jong ilang baro. Kanong rim ya ka bangakwa ban bu kum ka jinga selok lengba ka ni ka step kalong. Naka shithi ka baningkong syakinong koren. Kalenong ka bakhat riu ka khot ka balai bat ka basau. Ki kentien ki ba ong kumne. Ka shithi pol ka baningkong syakinong koren ka lenong ka bakhat riu ka khot ka bakhat lai bat khat sau. Toda syarai phi. Toda yang scam phi haka jinget. Toda le shlur yala de phi kum kirang ba. Toda pen khlan yala de phi. Tu ai babaro ka ba phi le pen le haka jinge ien. Ublay unkar khu ngenye duai. Au blay bat kupa jungi ubah peneng. Iwan ban IT ya kani kapor kabakentang hakakti kabadan bor ka jome. Ai bangin yo ngau ya kikitin ki jome. Bat bangila ban pelaj ya kapor bangin la ban klan ya ki jong kani kaperthai. Henry to play ya ki do nut to play ya ki skor ki bakan jaman sim ki jongi. Baka ketien ka jong me ya ka ba on ban leng ba jo kan ka step. Kan long ka jing thau thmai. Kan long ka bor bat kan long ka jing hikai. Kum ki khun ka bla siu spa ki jong me. Kum no kin try bangin im na ka benta ban penon buram ya ka kerteng ka jong me. Ker khui lau jong syakri. Penon kam kin try leng ba kan ka por. Ulong tang ubriu. Umdoni ken kopa na ladehi. Hari itu pendap apo jong udang mensim u jong me. Baka bami no nakasentur ka jong u. Kan long ken kopa kabawan ben nakakhet ka jong me. Haka kerteng ka jong me Jisu ngipan. Amen. Ki para bangin be ki jonga lambat ki perlok samla. Haka kebadan haka ni kajian seng. Syua bangin poi syakani ka khubor. Ngakwa banwan ra ya iwei ijinget hu khana. Bat kani ka jinget hu khana syaphang unong yalap. Bat unong di sabon. Haka wei kapor kini baro arngut. Kiya poi bani song haka wei ka bos. Haka jingya lenti ka jongki. Bat namar baki song
hakaju kasit. Kilapoi banyak keren syapang kikam kijongki. Ban hakata kajing keren uniu nong dia sabon uong ya uniu nong yalap. Paka gospel kabaphi yalap kalong kabam daidon buar. Bat uong shushu habapet kaya kijing jur jong kijing sniu. Kibami man lakas ngi wat apedeng kijing yalam kibabuon. Uni unong yalam habaw loyo sngaw ya kata kajing ong na uni unong dia sabon. Umla ban ainia. Henry u apat ya kakabu kabau unyo ban ong na kabanta jung u. Laong haba kata kajing kata kabos kadang yan. Uni unong yalap ulayo hakaway ka jaka bakidon kikena gibajak liang bat gibabit daka kendau baro shirenyeng hakabakum kata kapur ong saunong yalap baka sabon jong piru kalong kabam ler namar bakitai kikena kilong gibabit jaklia hakamet ka jongki ong niu nong dia sabon ong pihap da pendai te bansany hakasabon bat kumta phin sakhot wong niu nong yalap ong kumju ru ken kalong bat ka gospel pihap banda pendai yaka halaka jing ka jong pi para bangi biin syabangin poi syakani ka khubor kat nutli ki sermon kat nutli ki jing yalam ki ba phi philayo asngau haka jing ka jong phi bat kat nutli kita ki jing yo asngau ki jong phi kila trikam haka jing ka jong phi kendiat ngin nyapen syapang kani ka shithi kani ka shithi ka baningkong syakinong koren laong ba udehi upol ubalatho yaka bat akapor ka ba utho yakani ka shithi udan ha Efesos bat kapor ka ba utho kalong kum hakisnam san punyo edi habangin penpan syakibangen ke badan hakabalang koren kidon tang kendiat ngut kiba start bat kendiat ngut kiba krau kiba tri hare kiba khambun na kiba ngen kiba dan hakabalang akoren kidai kiba duk bat kumju ru kidai kiba trei hakijat kam kum hakaba king lieng kinong thau khiu kimahajon kinong shet pu bat kiba khambun na kidkhot kilong ki gentle bat kat tu kat ni kijiu kadau ka ba penlong ya upol ban tho ya ka ni ka shithi kalong namar ba uyo ya ka jingtep syapang ka rukom ka jong ki bangen hakabalang uyo ya ka jingtep badan ka jing yapat badan hakapo jong ka balang kidon la ka jong ka kenhun om tang kata uyo ka jingtep baka rukom jong ki beriu jong ki banget kalong ka balengkar kiyatian bisar yala upara banget hake jing bisar jong ki riu perthai bat ki jing auria kini ki baro ki jing long jing baki gakta ya ka burom ka jong blai ka jing long jing ka ba kenjaman sim ka ba shisha kamdon hakini ki bangai ha koren bat kani ka jinglong ka penhiar kerdan ya ka jinglong kristan ka jongki kani ka benta ya ka banglabu kum ka nongrem kidai ki kentin ki ba upol sa sisen pat ukentu yala ki jong ki parbanget bakin ka jing ka ba pensengubha ya ublai
Ladangin puli ya kanika lenong ka bakat riu. Ngen syam bagi dekot ki badan pedeng jongka. Upol upen pai ya laka dok nuut. Syaki para bangen ki badan hakorin. Bad u airu kajing hikai. U ai karukom komnu bakum ki Kristan. Ki balasan bha haka jinglong mensim. Bat ken long ru kibas kem baha haka jinget ke jongki. Toda syarai pi, toda yang skem pi haka jinget. Toda lek slur yala dia pi kum kirang ba. Toda penklan yala dia pi. Tu ai babaro ke ba pi le. Pen le haka jinget yet. Kini kilong ki kenten. Kiba wanra ya ki jing ai mensim. Haka jinglong mensim nak benta ki banget ki badan hakorin. Para banget be iet ki jonga ki badan haka ni ka jingaseng. Haka ni ka por ngakwa bangin yapet lang. Ya ki sautli ki bami naka ni ka nongrem. Bat kan long ru ka bor. Bat kan long ka kubor nak benta jonga. Bat nak benta jong ilang baro. Ka benta ka baningkong ka long. Syarai baha. Ya ka jinglong mensim. Syarai baha. Ya ka jinglong mensim. Kawai ka benta ka bangi ki Kristan. Lanikum ki banget ngidan menta kalong. Ka jing sya hertma. Daki eki jing snow baha. Daki eki jing snew jong ka ni ka perthai. Ya ka jinglong mensim ka jongi. Ki banget hakorin ru kimat yakani kaju ngi hakapor bakat thma ka bakan jaman sim ka khlan bha namar kata haba manga bat mapi ngi yadana kan ka thma ka bakan jaman sim ngi don kam banda syarai bha ngi don kam banda husiar bha yaka jing ka bakan jaman sim ka jongi. Ya kata ka jing long ka jing dai ka jongi bat lau jong nong penem ubalong u Jesu Christ. Para bangin be habangin pai syaka gospel Matius kalenong ka ba arpusau. Bat kalenong ka ba arpusan. Ladangin pulih hang tu ngin syam. Bakumnu ba u Jesu. Uhikai upen yalaki jong ki senran. Hakita kisngi kejingwan arsin kajong upen bakita kipor kibaun sawan kilong kipor kibadap tang de kejing sniu sudah yen sa pulie yakani ka benta anda pilapoi laki jong ki yeng kisam pat komjuru lada pidan ki bible laki kiti pila ban pej hakani ko por kanika gospel Matius arpusau bat arpusan kalenong kapen yangi bangi kum hakata kapor ngila hakapor ka bau Jesu kudau syapang ka jingwan jong halaki jong kisenran hakat khot bakhat lai jo kalenong ka ba arpusan u Jesu upen kut da ka boong tu syarai wong tu syarai aba piyo yakini kisngi tolong kibas syarai para bangi biin akat testament kabarim kisngi jong nawa shwa ka jing shlai kibriu kilek bom sunyau kiya bam yadi sngo bha kiya shong kurim da kipen ya shong kurim Henry kimtip anda balawan kata ka jing shlai uwei pa uwei bat kawai pa kawai kidu ialah kejong kajing para bangi biit ngiyoi hakan ni kajok kebangi menta baki Kristan kiba menta kilong tek kum kitu kibriu hakapor jong kasngi jong noa kile bom saliam haba kile yo snow ya kajing yalap kile bom salia habala don kinawan ya slok haki yeng kisam ki jongki kile bom salia tang namar ban pensngo bha ya kan nika do
Bat tang namar ban pensngau bha ya kanika jinglong jing im kaba man lakasngi bat kanika perthai. Henry kiklet ban pendap ban penbiang ban pensngau bha ya ka jinglong mensiam. Para bangin biin kadon kawai ka jinget hu khana. Ngam tim pila juyok ngau bat lada pila yok ngau tungin ngap biang sa sisien. Loong badon wayus im ubadon saungut kilok. Unius im uyok kajing yok pang kabajur. Bat udon hatmir jong kajing yap. Udon kajing tiak pang bat uting yala kajong kajing im kaban sawan. Hadin kajing yap. Bat umnut ban lek tang marwai. Bat akabakum kata kapor ukeli bat ukerpat nakalok kabasaw. Uong kalong ne em nakabenta jong pi bap hinyalait lang bat nga syakaway pat kajaka. Kani kalok kabasaw kadai kalok kabau uiyet utien upenbiang yakijan kiksiar bat uong yaka yap lang bat nga. Remakapat kaong ngamla banle ya kata bat ka ong syu ba ka kanya ela ka jong kalenti wan sakalok kabalai bat akan kalok kabalai ru ukerpat bakan nyap lang bat u bat banle bat u sakawai pat ka jing im kani kalok ka ong nga i chibun yala ka jong ka jing im bat ngamla banle bat phi bat kabangala kalong bangan sayat ho biang syawai. Wan sakalok kabaar kabajudana sendak jong ukilikum ju kanika jubab kaong subhamap bat ngamla ban yarap yapi. Bat kabangala kalong ban arin sya ka funeral. Bat ngandon hangta aka funeral ka jong pi. Kawan kajing sawa kabaong haus im. Ngan leit lang bat pi bat ngan buat kat syaba pilet. Lada day syadu kawai pat ka jing im. Us im upet bat kadai kalok kabaningkong. Kani kadai kalok kaba umda sumar. Kani kadai kalok kaba umda pej bah. Bada bau yoi us ngorem. Bat upan ma bat ulaong. Ba ula day ban sumar bahaya kani kalok kabaningkong. Ka ay kabakwa ban ringdur lingba kani ka step kalong. Baro mga bat mangi kepada nak kani gajing sang ngidon yakini kisaungut kilok hakajing im ka jongi. Kalok kabasaw hang ni ka tau ya kamet. Ngis ngau tenat ban pen itnat yakani ka long renyeng ka jongi. Ngisau tenat ban deng yakijing deng kibarem ban pen itnat yak durhmat ka jongi. Re kabakut kani kamla ban lek pat syakawai ka jing em. Kalok kabalai hang ni ka thau ya ka kerdan ka jongi. Ngi penlut bun por hakabia dai baki kam ki jam ki jongi. Re kabakut kani kamla ban lek syakawai ka jing em. Bat ya kani on sa iPad syakiwai pat ki beriu. Bat ban pen bentakam kumba kabal kalok kabalai ka ong hau niu lok. Kalok kabaar hang ni kathau yaki parlong bat siyeng sisem ngisania bat kini ki don bet akapor kabadon kam bat kini kila tang bandon hakata ka funeral lani ban arrange ya ka funeral henry kalok kabaningkong kadai kamensip para bangi biit ngijuklet ban sumar ya kani kamensip kabakordor ngijuklet ban pej bahana ka benta jongka bat ken mau bakan ka mensim kan len syakawai pat ka jing em para bangi biin habangin sakhi ya kani nginyo i bangi em hakata kapor kabakum ki banget lanikum ki kristan ngile bom su nyau ya kani ka mensim para bangi biin mga nang tay nang golfling bat mo pinang ni na mauro. Ngidon ya kini kemadan golfling hang ni hajan.
ngiyoi ya kani siben kamen sngi bat janmiet ngiyoi bakate kamadan kadap haka sngi kajong try manu bapendap ya kate hato omdei kibanget kumanga bat mapi ublei ondorengkat na kabenta jungi kabenta kabaar kalong yang scam haka jinget yang scam haka jinget ban yang scam hang ni kamut ban bat scam yakata kabaladon bat banom pelacu yakata kabaladon ban long ki bas scam haka jinget don kamru ban mat yakijing haka jing ka jongi bat klemat yakijing ngindam das ngautu palat hadu kat nungis scam ke jinget ki banget hakoren ru kidan kam ban bat scam yaka jinget bagi langit kim dai ban lek phai shaki ki jinget ki bak klem nong rim shaphang ka ding phna bat shaphang ka jing mi pat ngi aka perthai ka belanang ya hakil yang baro ka perthai ka basai sabab palat ka jing snau thu breu ka jongi bat abangi haka bakum kata ka perthai kil jong kani ka perthai ki wan ban be ya kani ka jinget ka bangi langit ha utrai jisu kalong thik kum tu mau siang ubayeng hapdeng jong ka duriau lani ubayeng hapdeng jong ka wa bat ki kilen shop yo para bangi be tungin le sumar bhaya kani ka wai bangin ngan bu aka ketien nong wei bangin nam compromise haka jinglong mensim bat ki jong kani ka perthai bangin nom la ban penyasuk ya kani ka jinglong mensim bat ki jong kani ka perthai ngi haka perthai bangi shu adjust ngi haka perthai ka bangi shu balance tang ban penyabiang Henry kadon ka jing mapat ladangi adjust lanengi balance ya ka jinget ka jongi bat ki wei pat ki jinget daka baburom kum kanuksa ladangi don ki parlok ki ba ki bathon ki bomdei nakaju ka jinget lani ki bomdei ki kristan haba haka ayom lek kemen ke jongki kia wer nakabenta jongi bat namar ka jing sngu ngilet hadai ka bakum kata ken mau kum nungin le ban bat scam ya ke jinget ke bangingi don kerpang nakabenta jongi ki perlok samla ki badon nakani ke jingaseng tang ban penhun ya laki jong ki ba ki bat hon ki jongi tang namar bangi sngu palat na kabenta jongki ngile wat ya kabangilatip bakam day banle hang taken i compromise no yala ka jingan bat kane ka perthai para bangi bi ngi ka perthai ka babun kam kikme kikpa hakini kisngi ka bamenta namar ban penbiang ya kayeng kesaman penbiang ya kejing puli kikun ka pelat na ka benta ban syong ban sneng ban krau ya la kejong kikun don ka wei kejing itu khana haka wei ka jeseng utau pastor haba ukren haka jeseng istar sonde uniu pastor uong haka ta ka jeseng babun ki knaret uong manu belayoi ba briu belayam U4 baro kisngab jar Henry tang tawi khna bakam shalak uang uyeng uang pastor ngalayoi buat uang tau pastor uang hato jubab manu bau tau khna uang u andar tekar kata kadai ka perthai kabakum ki kimi ki pa ngiha ban fikir ki khun ki jong phi kitep ayu nak ni ka perthai bat ayu par kitep nak ka ketien ka jong blai
Yang scam bat scam haka jingai. Upol haka ni ka shiti kalenong ka bakatsan katsan pu prau ong tolong pi ki bayai ne scam bat ki bam ken ria no. Ladangi don haka bakum kanu ka benta jong ka jing em ka jong iken mau. Bangin bat scam ya kata ka jingai ka bangi langai ha utra Jesu. Ka benta ka balai ka long le shlur kum urang ba. Le shlur kum urang ba. Kini ki kentin ki ba upol uthau. Bandon ya ka jinglong rang ba ka ba paka bah. Ka ba ajing hun om tang ya ki para beriu. Henry kamtam ya ublay. Kini kilong ki kentin hakarukam sneng karukam kentu nakabenta ki kristan ki badan hakabalang hakorin. Bakin long ki kristan ki belasan bah haka jinglong mensim ka jongki. Bat bandon ka jinglong mensim ka bahok bat ka basisha. Uthau shu bansan kum urang ba upapaka. Naka jinglong mensim ka batang nasla. Lane naka jinglong mensim ka batang nasabar. Caka jinglong mensim nadu ka do'nut bat nadu ka mensim. Kaniru ka khot yang abat yangi. Kibadan akan nika jinga seng bangin longkom urang ba ubaladap daw mensim jong blay. Bangin liat slur ki badai mensim. Om ki ki jong kan nika pertai. Ngin yapet kendiat. Ya ka benta haka kerdan jong ka jing im jong ubriu. Bat ngan bu haka nika dur. Ban bu no lane ban bret no. Ya ka jing long kelung. Lani ka jinglong kena. Ban bu no lani ban bret no. Ya ka jinglong kelung ka jinglong kena baro. Hababu ya ka ni ka benta. Teng ngau tamula lani sau samrki. Bakum nu bakum ki banget ki balalong kilong kemi kilong pa bat ki perlok samla. Ngia keren halor ka ni. Rei ka ni ka don ka benta. Kabalong ka kubor na kabenta jongi. Kapedeng jong ka jinglong kelung. Kapedeng jong ka jinglong kena kadai ka jinglong ka bakwa betang ya ladi. Ngis ngau tu bat syai bah kumnu ba ka jinglong ki kena baki dai bandon. Lada omyo ya ka bakwa. Lada omyo ya ka bakita ki kena lani ki kelung ki angnut. Kila penran ya laki jong ki dur khmat ki jong ki. Bat teng lada omle ya ke ka baki kwa. Kila yam bat kila lenyar. Don uway perlok ujonga. Utau perlok udon uway kun. Bat uni perlok jonga ulong ubakam sengat. Kane ka kepo ka jong u kami sabar. Uni kun usung tenat bah. Ban pha kenti yo pa. Bat kajing snow tenat kajong u kalong ujong tau kun kalong anda bau pa uken thi sejrong kani ka kepo kajong u kakhi bar la ong uni paru tang ban pen kemen ban pen khi ban pen kemen ya ka mensim jong kun ule ya ka bakwa la ong bah ka wei ka parti ka badan kadap kajing dap sengi kha jong ukun jong perlok jong u Kilai leng mau ikmi kun ujong u lem bat uni kun. Bat hakapur ka badan bun ki beriu uni kun usu ong sendat papa kenti se. Bat tau pa mars ong kenti upai ki beriu le ran. Bat hakabakum kata kapur tre ban le ya ka ka ba ong kun. Uni kun uyam hakata ka jing khawai. Kata ka dega jinglong ki kena. Upol uong ya ki bangay akabalang koren baki don kamban weng ya kanika jinglong ka baki kidon kabatang mga. Ong upol syak iway koren kat saw arpaw kat khot ko para bangay tuwar long kena aka jing syempang. Henry aka jinglong bomman tulong kelung te aka jing syempang tulong rangba. Ong upol syak ki bangay hakoren. Para bangi biit jonga ladang imla ban weng no
lada kanika jinglong kadon hangi hang ta ke nginsan hakarukom perkhat nginsan hakarukom perkhat jongi daka bangi pediang ya ka dok nut jong kiwei laningi pediang ya ka rukom perkhat jong kiwei hakini kisngi ngin syambun ba daka baburam bun ba kireu niam henrei duna kireu blei bun ba kibatip ya ki ei baro henrei haka jinglong mensim kilong kena upol uong iwei koren khat lai khat wei khot men bangadang kena ngalakren komu kena ngalas ngau komu kena henrei menta habang ngalarang ba ngala ino ya kita ki ei jong kena tungin nyale slur kop ki parabangi beet daga bangin syarai bha ya kanika jinglong jing im ka bakenjaman sim kom urang ba namarngi im haka perthai ka badap tang daki jing sudah kom ki samla bakenjaman sim kom ki banget ki bakenjaman sim nyele slur kom urang ba daka bangi bat scam ya ke jinget ya ka bangi langet hau trajisu bat nginda pen klan bha ya ka jinget dai ka jongi bat nong pen im ubalong trajisu bat habangila long kinong but kijong trajisu kibasisya om tang haka bapau henrei haka bari hang taken ki ei kibasisya ki ei kibabha bat ki ei kibadaya ro ki pau nanga bat napi kabenta kabakhat du nakane kajinga slok ani ka step kalong tule yaki ei baro haka jinge iet tule yaki ei baro haka jinge iet upol sa sisin pan uken tu yaki banget bakin le yaki ei baro daka jinge iet bat haka jinge iet namar haka balang hakoren ko mangal ong mene syakmat kadon kajingmi arkan hon yakan ningin puli nakasithi ka baningkong iway korin kalanang baningkong dekat basipau kaya thu ya kata kalanang ka basaw ko dekat arpuway kaya thu ya kata henre ka bakut jong kanika sithi jong kalanang ka bakhat riu ka bakut jong kanika sithi ka baningkong upol uken tu ya laki jong ki banget bakin ya long ka way haka jinge it bakin ya le daka jinge it para banget Jakob san khat riu ko ong tu ya plano parlok hi ya laki jing palat bat tu ya duai nakabenta parlok hi ba anduk pen khia ya phi ka jingker pat minat ubahok kala sibun para bangi bi ka bakrau tam ka jinglong ka bakenjaman sim ka dei ka jing it ka bakrau tam ka jinglong ka bakenjaman sim ka bangingi de bandon ka dei ka jing it kani ka dei ka jinglong ka bakrau tam ka bakki banget ka bamanga bat maphi ngidei bandon ha ka jinglong mensiam bat abadon ka jinge i don ka jingsuk bat abadon ka jingsuk ngitei ka jinget ka bangidon bat utra jisu ka jing i kam song bangi i ilai jong iba i bathon i jong i kajing i kam song bangi i jela ijong ilok ijongi kajing i kam song bangi i jela kijong ki khun hari kajing i kabatai yangam bat yap hi na kajing im kabangingi im bat ni pen pau shakiwei ladangi la long sisa ki bakan jaman sim hakajing ya dai siyeng sisam ngin le hakajing i ladang ila dap sisa dau mensim jong ublei haka dok nut ka mensim ke jongi ka em lang ka salang kan long ka ba syong suk ka ba syong san bat ladon ka jingye it bat ladon aba mensim jong ublei ula dap apo jongi kum ki khun jo ka balang ka jong ublei kan long ka ba khlan henrei kani kam long kum ta mensim snem hakaway kalong yeng kipun yang bada bangayo ban len hakayeng ke jongki kabas ngausi kalong hakata kalong yeng ukpa bat ukhun
kim don ka jing esuk dang men syam benai hun iwei ikun samla hapok ka balang ka jungi dang sudep ya tho dang men arsnam bat ka ka khubor ka ba i ya thu ka pen sayong bat ka pen sngosi bat kata kalong ba ulok ubai ladep ya tho uang akwa banlong ubalai lut kani kami namar bamdon ka jinge iet chieng chisam ladadon ka jinge iet kenomi ki kenrum ki kenram balai ka emlang ka salang omdon ka jing songsuk jing song sngan jong ki kenthai ki khna balai mi ka jing sni ki baharukom namar bakani ka jinge iet kamdon balai ki balang haki niki sngi ki bamenta kemlong ki balang ki barham ka jing syakri balai namar bakum don ka jing iin para banget bi iin kan ni ka step ka bamenta ka khot ning kong yang pat ka khot yang ilang baro bangin long ki be iin ye iin shi yang shi sam in long ki be iin ha ka jing dei para marjan marpa ki jongi bat ngin long ki be iin para banget bat abangi don kan ni ka jing iin kabalong kum ka wei ka jinglong ka badon kam ban pen khlanya ka jinglong mensim hangta ka ngin sakhi ka perthai ka nam yo isu ya ka ne ka dur khmat ka jongi hare ka perthai ka yo i ya ka ta ka jing bhabriu ka jong jisu ka bapau nanga bat napi ublei un karkhu na ka benta ka buram ka jong u amen. Tong ini duai. Au blei bau kupa jungi ba peneng. Ni ai ngo ya meken try ling ba juga ni ka step ka bamenta. Ma pen ai yangi ya kan ka khubor. Ngi scam ken try ke ka bangilios ngo. Kan dayo jaka ki dok nuot ki mensim ki jongi. Gidang dai bania ya ke jingat lenti ke bajrong kat kum ke jing pej briu ke jongi ling ba jo nus dam kum nungin ya kum ki khun ki jong me reh bangi ngidon ublei ubakum me ke jing em ke jongi ngin ya kum ki khun ki baken jaman siam ka perthai kan yo i ken trai ya ke jing teng san ka buram ke jong me leng ba ka jinglong jing em ke jongi thau thmai se hisin pan ye kilong ying kilong sem hapo kirampe ying kristan hapo ka balang ka jongi hani mauro thau thmai ye ki emlang ka salang ka badan hapo jong ka ni ka chinong dan thau thmai ye ki banget ki badan hapo jong ka balang bakin long ki badam do mun sim u jong me bat habau me ken ko pa me yo ban sensar ye ka jing em ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki ai baro ken pau da kabor ka jome pat hang ta ken ko pa ka burom ka jome kanang yai tengsan hakan ni gasnong ka badan hang ni hamuro ker khu ka balang hang ni nadu i pastor in charge kita men basan id khot ka komiti balang kinong yalam jo ki seng ki ba pher po jong ka balang pat kum ju ru ye ki rampe yang kristan ker khu ye ki haka jing trei ke jing kta ke jongki bat kham tam bakin yo mat ye ke jing kot ke jing khia kin yo mat ye ke jing yalam ke jong me bat kham tam baling ba ju nus nem kin yo mat ye ka kti jong ke jing pen khia la ka long haka do bat kham tam haka jing ye dei ke jongki bat me haka kerteng ke jong me chi sungi pan amen. Ngi penpau ke jing songo ye pastor jongi Reverend Esra Barel Yauim Reverend Ibi Yauim na ka balang Presbyterian Golf Links ibala ai ke to khubor ka ba khra pedeng jongi ka balong ko khubor ka ba ai men sim yangi bat ka ba hikai ngi kum ka balang bengin ya ya ka lenti ke jinglong men sim bat pastor kum hun men jong pia ke jing shakri ka kam ke jong blai na kentu i phi pe phin ya ya ka ke jinglong men sim ha ke jing shakri ke jong pia ka kam ke jong blai bat pinnang roi pinnang man bha halaka jong ka balang barakinu kinu ki rensan ki bo blai ubu epi ba pin shakri u blai un kar khu pi pastor barega yeng ka sem ke jong pi
lembat kini ki arngut ki riurang ba na ka balang Presbyterian Golf Links ki basendrani pastor ublay to nang kurkhuye phi ngipen pau ke jing songu ru ya I organist Mr. Balmiling do nong pure but I nong elam jing ruai Mr. S matlang ki bala ai ke jing shakri ka bakordor yo ublay ke jing khublay phi baro ki para bangit be e ki be don lang ke ne ke jing sing kumbala pen benangin se kendo biang sekendiat por ka por shibeje no phaisngi na ka benta ke jing sing ke ba arsin ngini pen wai no ke jing sing ke jangi da ka bangir wai lang ke jing ruai ke ba arspa khandai pho nyau Barhadian kini ke jing ruai nga kerpat ya I teman besan I vice chairman juga balang ke jangi I teman besan PS Kanayor ba in sngau bha ban sa pelat yang I da ke jing kerku penwai mensim jonga to penkentang sei ke bomman par atrai bu ke jing long khut ke buneng ha ke do not balaswai ban sakoma lei shawe wat dasha ke jing ruai ke ba arspa kendai po nyau En sim jonga topen kentang seika bomman par atrai boga jinglong kut kaboneng agadonut balaswai bansa koma lei shaway wat dasha Tong kitten rai jing long real play shapai kamen sim jongi and rai ba ev vero shisha Jing long jong bei om kisen til ba iten na long ikan Jing im janai ban ya selon long ka ngap ka jing hon blay am kon shisha a jing ya ge I like on birthday Baba Shisha Long Ban Chong Till Nom Ban Me Abashoya Gaki Eryong Abashtei Baben Kion Agilon Ro Abagendo Lalatan Nido Abba
dong ini wai. Badak min sami no nak yeng ke bakantang ke jome au blay. To isne ye kawan kerku ye ke baro ke mengele pendap hakan ke stem. Kerku yo sembai jungka ketin ke ba em ke jome. Ya ke mengele yo sngo no ba syakri bu ko dol jome hakan ke por. Ai begini ke kenten ke kubor ke mengele yo sngo trai ke yo jakah ke jeng em ke jengi shimet. Bahkan saya usah balai pau bandru pau berbasis pasha. Bangila trai banyai rengkant. Maka ketien ke jome ke jeng im ke jeng wen kesengi. Pelaj yang ini kena kepoh dek jeng kerku ke bekan sai ke jome. Dak ba air bu ke jeng ai ke badap yang ke badap kerhai ke jong trai bu nong penem be jong Yesus Kristus. Ke jeng ba ke ba pela ke ba mayan ke jong blai kupan ba bom jukot. Lem ke jeng selok ke jeng besai bor ke jong mensim bakoi. Kini ke jeng kerku jong ke laingot hawai blai ba em ba shisha. Kin orang kat bengi wei ke bayang hakane kepoh. Orang kat kita baro ke ba mane ke besyakri me. Agari bakalang satla kepertai. Narum ta sudah ki bom ju kotro. Amen.